Shubor nakaslem jong unongsan hima. President Kahnyo Trep Youth Council sengkame uba Roy Kupar Sinrem haba ai jingkren pensyai pat ba lingba kila pathai kubor haka pratrik ubanai naitung arhajar apundriu uloong bana kaliang keseng kepenpau ya kejing sokhya ya kejing bom shimkhya ka sarkar jilla bat ka office jong defense estate officer ban penkenria ikiyeng sa bian halum survey kajaka bajlei bha kinong di drok bat kinong khai drok uba Roy Kupar uloong ba hakisnem baladep kaseng kayo ban khandra de kispatli ki yengsa banna kate ka jingkhandra lalap baki briu ki basong bian ha kate ka jaka kumba prapo hadu shispatli ki longyeng ki shushnahi laki yeng ki sem klam ki kot kisla ki babyang bar ki bamyo jing betru na ki nu ki bor ni ki try jaka banshong ha kate ka jaka shu ulo ong baka sarkar balai ka snap menti ya kani ka jing don ki briu ki bawan sa bian ha kate ka jaka kabakala long ru minta kaktem di drop kat baya ki brio la jong ki ret kiria ki bakamai jakpo ki bakamai ya ka hok ka sarkar ka kloi ban kendang uloong balada ka sarkar kamlei e ki bun ki brio na ki parado parasnam ki bamdon jaka don puta bat kan sapoi kapor baka seng kan ya lamno ye ki brio la jong bansa haki jaka sarkar hakata kapor ka seng kam sngap lada ka sarkar kan wan ban kta kumta ka seng kalamaha mi ka sarkar ba ka aidaw ba kani ka jaka ka sakut haying bishar ka seng kamla ban priang bat dei ban weng mardor bat lada kimla ban weng na kalyang ka seng kampan se ban shim ki senjam kumbala le hakisnem ki baladep nakaliang jong kaseng ngikwa ban penpau ka jing songkhya halor ka jing skap menti ba jing bom le e jong ka sarkar jala kumju ru ka office jong defense estate officer ya ki briu ki ba shong bean hang te po lum sarbi kumban chupun kenmau na du ka arsan trik punai basau jong snem arja arsa kaseng hadin maklalet ya tu ka jaka kalalap ya ki briu ki ba shong bean de ki prapho hadu chis pa tli gilong yin ki bala shushnahi klem ga jingbit na kinu kini ki bor ki balong try tu ka jaka hadin ga jing kali perthu ga jongi ba kumju ru hadin ka jinglet manle ya ka spot inquiry da ka ba don lu ki officer na po ka district administration nang ta na po jong ka cantonment board na po ka Shillong municipal board ba kumjuru na ka office jong defense estate officer ngilalap ba kibri ki basyong ha to ka jaka kim don ya kinu ki kot ki slaban pensisya ba ki try ki belong try to ka jaka kila ai jingbet ki bakin syong ha to ka jaka bakin sa ak to ka jaka bakin snai ki ying ni jong ki to ka jaka hadin ka jingya lenti jong seng na du ka arsan trik brai besau arja arsa kila bun ki jingya kendu ngila kendu ya CEO jong Shillong cantonment ngila kendu ya deputy chief minister jong ka jala ka jongi hau bana April hi ka arpun trik bana April arja arsa hakabana kalian jong seng ngila pan pau da ka besai ngila bu ya ka jing dawa ba ka sarkar ka dai ban shim ya ka jing get kli lada kalong ba kaong ba kamlong try to ka jakan re ka dai ban kentu ya ka defense estate office ba ka dai ban shim ya kila kalenti ban weng ya kitu gibreu na to ka jaka kumban chu kenma how to por nakaliang jong ka office jong defense estate officer ba kumju nakaliang jong ka district administration hakijing pentip yang ni nakapor siya kapor ki pentip ban ong ba kidon kani ka jaka ka basyong gini gibreu kumju kitu ki jaka gi marjan kidon haga kies kibadon hapo kaing kasyari kumadon menta ndre haga jingwa jingtip ko jongi hi nadu gitu ki por hadu por ka bomenta ngilap badon tang laingut kibreu ki balik chakut ki balik ching kasyari ki badang ya khun ya kani ka kies persya ya ka eviction notice ya ka ba ka office jong defense estate officer kila pha ya ki re ka barsolong ngo kalong pat kini kibreu ki balik chakut ki detang ki jaka ki jing ya khun ki jong ki kalau jing kam try ya ki jaka ki badang khmat ikilai tli ki dukan la se pula ong kadon ka dukan sha dukan jang tu gidon ki artli ki jaka ki bobu ye ki tiarjon ti ndre ka jingkali ka mami ka longpat babale ka office of defense estate officer la ne ka sarkar jala lamba ka district administration kimla ban shimkam ya kini ki nyoko prapo tli hadu shis pa tli gilong yeng ki basyong be an to ka jaka ki bam hapo jong kini ki kies ki bayat mentah hapo yeng ka syari ngimla ban len ba na nadu snam acha arsa du arsan ngila keren ru ya kani to kapor ba kati kulum sarbi
Keladai ke jaka kabalong pedeng ya ka kam khai drugs. Ngimla banle ladang ngipet ya ki kot kubor ya ki kubor ke bami na kapor hakini ki artli gisnam ngiyo ibat ki pulit ka INTF ladang kan kum ki record ki bangi ngidon ngi iba ki la ale jak to jaka shipau hadu hasan sin banle kan drugs bat ban yo kemru ki briu ki bedon beta ka kam khai drugs ki basyong wasa ha ka ni ke jaka. Tang kata ngilalap ya ki bakiring tu ya kalai. Hakapor bangi dang lap nengkong ki officer jong ke MESCB ki let ban haringkat bangi ki let ban tan ban pajut gitu ki waya ki ada ban ai ko warning ki bakimla ban tan light tu da ka bagi sim light gitu ki yeng ki badana hapot temyo molong. Redangan kini ki sngi dang i bakini ki bri ki dang penon kam hi kalai. Da ka bagi shiring tu naka yeng ki badan hapot temyo molong. Lembaga jingkren ki jong ki. Ka jingkeli kalong babalai ke sorkar ka jongi ngam ong ka office defense estate officer balai ka sorkar ka jongi ru kale amat lai kini ki balai ka SEB ka shushim kam ka shupen i tang yang trekam ka jong katang ha ka to ka por ka ba kum ka sengilen ban pen i ban pen pau hoat na kaliang jong ka sengila shim yang ka to ka senjam ban let ban let ya ka bodon kam ka to ka jaka ban be ek to briu na to ka jaka ndrei kaan gala shim la ka jong kalenti yang i kum kinoelam bat haduk menta artli gisnam kilaya. Nadu senam arja arpsau hadu menta nadu April jong senam arja arpsau menta ngila poi hubnai naitung au Julai jong senam arja arpun rio ngim syam lai I ya kanu ke sinjam la kalong ya ka defense estate officer office la kalong ya ka sorkar jela ka jong I ban be ikini gibri ki basyong bean ki basyong thap kani ka jaka ban jen la dadai bakit ngilai I na kapor ba sorkar kale kum nui gibri ki jong I ki ba tamtang si meter la ni armita surok jong pilu di kile khum nui kibri ki jongi ki basyong dukan hagi jaka jong sorkar haru surok lani ki jaka jong sorkar ngim klet ik ki puar halat umroi kile khum no simit ki pen prai ki dukan ki jongki ka jaka ka ba ki kama jak po ki bri ki jongi ndei tang kata fi pet ya ki basyong madan ki bri hagi jaka pa ba lani ka jaka jong sorkar ka jongi ka kloi ban be ki ka jengkeli ka long ba balai pat ti kini ki bri ki basyong be an hang te pulum sorbe ngam ongi kini ki laingut ki balet sakut kani ka kis ka jong kiru kaslam hadu menta ngangit ba kaslam namar ba ki bor ki badai ped ki badai ban le ki bodon kam ban le kimla ban penti kana ya le di ka jing long try ka jong ki hapo ka kut bat ha ka jing sisa le ka kis ka ya bitang nam ta kini ki laingut ki jaka te ka jing kali ka long balai ti kini ki nyoko praput ki long yen ki basa bean ndei tang ba kisa ki le business rong tu kat ba ka kham ima ka ba pen kebapelong ini bangin kam sngokya ya kani kade namar bangila keren ru ya kani na kapor lembagi news support ki bami lembagi kupor ki bami niyo I bakolum sorbi kala kalalong kata kajaka hapedeng jong kasor silong kum kowe ni ki jaka ki ban wat ban panya yo draksu hakeleng jong kasor silong man kasngi let hang tei ki pulet man kasngi yo kem ki brio ki badi draks man kasngi yo I ki brio ki bayeng haru surok ki baya dia thiet yo draks peleng mensengi mensyairu kajingkeli kalong babalai ke sorkar kamyo isi ikini ki na kaliang jong seng mentala artli gisnam ngila ap ngila pet ngila shusngam ndre kini ki jingja ki baja menta hakini katu kan itli gisni ki bangiyo I bakini ki beriu ki syong kisa baki pelong yang ni kalong sorbi kung kata kajaka hang pedeng nam taki kam sni ki boroi hang ni apo shilong ham tambe na kaliang jong seng ni so ban ong bangimla ban shusngam bat ngi bu yang ni ka jingkit kli ngi bread yang ni ka kli hakma jong sorkar jela ka jongi bat jong ka defense estate office nama dei maki ki bawan ra ki bapen kharoi ya ki jing sniu hang ni asilong lemba ka jing khai drugs lemba ka ni kalum sorbe bat ngi ongru da ka basya ya ka sorkar ya ka defense estate office ba lada kini ki artel ki bor ki mla ban le ya kini ki brik basyong bean na kaliang jong kaseng hakini khnya tli kisingi ngin sa shim ya we gara ya kabangin sa le ya kai bodon kamban le bat ki pat ba kintep ba ka sorkar ka jongi kadai ka sorkar bat ka defense estate office kadai ka kidi ki bor ki ba pen kharoi ya ki jing sniu kham tam be yu drak sleng ba kulum sorbe mar ngimla ban shusha ngimla ban shusngam ban shupet ba ki khun samla ki jongi ki nang jot na kasngi ho drak baki beriu ki basuan na kinyo banwan syong tap haki jaka jong ka sorkar la kalong jong ka sorkar jela la kalong jong ka sorkar India ngitip ru baka sorkar jela kabun ki jaka ngitip baka defense estate kabun ki jaka ngitip baka cantonment kabun ki jaka tiladai kini ki beriu ki buan nabar pi ailat iki bikin syong kinsa
kat bamon kin le business lembak tu kejaka kin pensniu ya ki kun samla jong jat meri ko jong i lembak ke kejaka kan mau ba ngiru kum kejat meri ngi buon ki beri ki bom don yeng don sem ki bom don jaka puta tela dagi jong ngiru kilek syong hang jaka jong sorka kilek ban kerup iki jaka jong sorka fin le kum no iki bala dai kini ki beri film la ban le kan poi ka puar bangi kum kaseng ngin hab ban yalam ya ki beri ki jong ngiru bangin ya skut jaka no jong sorka bangin ya syong ya sa ngin ya pelong ya ka jaka ban bakin yo ban snayeng ban syong ban sa hakum kata kapor kaseng kanom sim kanom sange lani kanom sngap ya sorka la ki kta ya ki beri ki jong ni tingi smo ban maham ban ong ya sorka ba kapor bakin ai excuse lani bakin ai daw bakani ka kam ka sak kadang sakut hayeng bisar kalong ka eke bangim la ban priang mardor kide ban sim kilat kelenti yakini ki beri kiba syong basak be hang ti kiba latep pelen ngi tip ke sarkar ka tip ka district administration ka tip ka office jong defense estate office ki tip ha bagi diberi ba syong be ngi sngo ba dei ban lei ban weng ki mardon nak tu ka jaka bar ka baar ngi kwa ban kentu ya ka MECL ba himdei ban shu pen i dan ban shu pen i ba pi smart ba pi try hop ela jong kamtat on daladon ba kedokti ba pen i pi Mentagi ni gibriu hadin baka MECL hatu kapur rengkat bat ngi kila alet ban pajut iki waya kila alet ban ay ki notice iki gibriu ki ba highlight tu iki na ki yeng ki jong ki balai mentagi ni gibriu ki dang yo la kat kum gajing kren jong tu we nong shong hang tu jakal ong ba usu shim ya light na ka yeng jong ti gibriu na them yo molong da ka besiu sya jar tengka komut ba manu bale kumnu kini gibriu ki yo e ka light ban shong ban sa hante kani ka pen i baki don gibriu ki badan ka sorka le si ki badon keti kiba pensaat kibari kiba keduk dia ki bat ngimtep lesin kumbang ilaong nakapor sa kapor namar baka pisa jong drugs ka telun kani ka hasor shalong bat hangni jala meghalia de ki spa kror de ki hajar kror ngimtep bayo lesi kani ka de gawe ni ki daw kiba kini kibri ki yo ban syong mansa hangni haduk menta da ka bangi tep pelen bekimde hiru ban yo ban syong basa tingi kwa nakaliang jong seng memba kani ka khubor ban pha sa sorka ban pha syaka office jong defense estate officer ba kidei ban shimardor kilat kelenti ban weng ni breu na ketiga jaka balada kimla ban le kumta hakini gi khnya teligis ni na kalyang jong seng ban si kumangilale hakapor hakisnam ki bladam kaseng ka sa shimbru iksinjam nang ni syakmat harangkat bat upat ba nong shokshnong jong so shlong kunju jong kadeka dilum kasih bajantia ban penduk pendam khamtam ya ikibri badan keti hakaban penyak yo ya udrak selembang ni kacaka ka bakishong ki samata kakum ka jing so tho ka jongi ngimtep ka sarkar ka don la ki jong ki mo ka don la ka jong ka law department ka don la ka jong ki kinong ya sa ki jong ka mde tang jong ka sarkar meghalaya ndri ki briu jong ka sarkar india lamba ka defense estate office ru ki don la ki jong ki nong ya sa ni dombut ban perkhat bahaba ka kies ka detang nam ta ki laingut ki briu ki balik syakut Pitep bakat kum ketuk inquiry report le ka ba na ka office jong ka district administration ki le lang bat ngi ka jing don jong ki we ki department ru ni tip shay begini ki nyopo prapu tuli ki long yeng la ni hadu shus pak ki long kidi ki bom ya ha hiru kata ka kiese ko bayale amata hapeng kita ki brio ka defense estate office te balai pat om sim lala ban weng ya kini ki brio ka dei ka bangim la ban pediang ku mongong desi ka dei tang ka jing aida ban pensuki ya ka kam lesi ka dei kata daw ka bang kumong yapi lesi tang ban kumong yapi ka pisa jong drugs ka telun hapo ka ni ri ka jong ni de ki phau de ki spa de ki hajar crore tingka lesi ka dei kata ka pisa jong drugs ka pelong yang ni kam bukan suki ya dong menta lada jen lada umde menta ka sarkar kala de ban sim kam ban weng ni brio na ka ni ka jaka ba kawir ka bangi snow ka bangi haduk mentang ngim yo kanong jubab kalong ba ya ka shillong municipal board ro Ladangi hal tu kapor ka bangile to ka jaka ngilap ba kini ki beri ki syong kisa ha kata condition ka ba kajing pentut jabok ka jongki ya kinala ka badan hang tu ha pedeng ka ba penyakhlat ya ka them yo maulong ba ya kani ka jaka lum sorbe ngilada ban thok ka complain ra po Shillong municipal board ban ong ba ki dei ban sim kam ni beri ba ki pentut ya ka jabok ha ka tu kanala la ni ka tu ka batut tenri ka balengok kalong haduk mentang im sim lai i kanu step sebagai municipal board kan le ya ni kam Benjen dalade ya kibri ki jongi ki basong basa ngo ki bentuk ya ki jabo apok enala ngila ayo kibri ki layo syokos na duk mendo ban ong wan ai jubab lane ban fine ki ne balai ti kini kibri om sim lala ban le kata ro gede jingkeli ya ki bor
ya kita nak jong sarkar Meghalaya ka jong iba kapet siliang ya kini gibriyo ngamtep manu ba protect yaki manu ba keduk manu ba yada yaki dai lembah kini ki penpau badon selenda jong kini gijing bomlak ban be kini gibriyo nak ding jaka ya ka ba kaseng ni nomlak ban chus ngap hoy ni la ap menta la jan artli gisnam kila ayat artli gisnam dai nang ni sakmat sa tangkat tu kan isngi la da ka sarkar la da ka defense state office kamlak ban le kaseng kaman si ban syembiang ni sin jam ki bakam ban penti kena bakati ke jaka kali ban khut ning ti brief nang bakani ke jing telun jong drop si ka social law kali ban lak ban rak deng khong na kati jaka ngim lak ban len nang baki kubor ki bami agini ki singi ki baladap rung yo i ba ki brief ki basyong basa hang turu ki don bentang ka ban khayi drops bat ka ka bapen i satmet le ka long ba tu singi ba ki pulet ki lej sedang ban mi di ki brief ki ban yada ba ki nong de drop su tu jaka ti ngi ku mangong ipi kani gejing pensuki jong ka sarkar ga jongi la kalong ya ka themyo molong la kalong ya ka lum sarbe ka ba ki brief ka jing shala da ka sarkar ka mon ka di ka jaka jong ka sarkar dai ban weng la ne ban be ki na tu ka jaka kalong ke ka basuk balada ki mon namar ba ki brief ka jongi la da ka mon kala ban be simit la ni singi balai pat te kini ki brief omla ban le akum ta tingi ngi ba ka don selendet ya ka ba na kaleng jong ka seng ba dai ba ka themyo molong ngi nakapor sa kapor ngi kentu ka sarkar ba ka dai ban le de ba dai ba kalum sarbe kham tambe kalum sarbe yung balada kimla ban le kaseng kan le ke gubudan kam ban le Hatu PE nam ka don nam ka link pada ke hidrox nam ba ka ti lum survey ba ka thami bulong nam kalong mar tak kumakalong hi lembaki khubor ba lembaki jingya ki jong ngiru na kapor sa kapor ki dokot ki selet ban le ka budan kam ban khrai ki nong de drugs la nang ya nang tu na po surok ba ban kiyo situ lum survey ki brio tang shi i ki lamare ban dala rung apo lum survey ki rung da ki lenti ki ba connect la ni ki ba tengku lang thami molong ba la darung hang tu myo alat hisu ban ya be ki tingi i ba ka jingya jan ga jong ki ka don ke ka ba ki brio ki ba ya khayi drugs ki don bentalang ba ta ka bayo jakari la kalong lum survey kum juru thami molong